KHYC Dingye Circle hak jingalam u President ba Hamar Singh Marbanyang bat u General Secretary ba Wan Pelat Nong Psap hak arpu kendai terik ubenai bakat uai arhajar arpu ar kila penher krat ekibar jela kumbalai po ni sau po ngut kibawan tray hapo shnong nong sau yeng kabahap hapo Dingye Circle hadian balasyam bakim biang setia yakikot kisla. Nakaliak ke jungi, kum keseng, benyuan hule, kalong ba, persengah eki bomben kot, mana kentai sengah no suam mentam dah, hau ben sengah no, lumi kita, macam kita badan kot, bat ngan cek suai kita kot, sebab biang nak biang ngan taru, lain nak barang, sengah suai kita kentai barang, kata kerja hukum, nakaliak ke jungi jong keseng, benyuan hule, ba, beli persengah eki kita kentai, mudah tahi, enggak tu, penyimpan bilik, enggak sekan, no, enggak. Si Dingye Circle dah musim ke jeng snokia mentak arpulai terik jeng November arjar arpuar gimban se ban mi lagi jeng yang kisam namar ngi snokia nam ta ki dawa atasan jeng beri berkejat benriu nakapor sikapor ngi ke jingle kini ki nong yalam ki jengi la kalong ki nong yalam snong ki nong yalam thau ki le bom sot nyau ki ban thap ye kini ki khar na po asam po jong ki dong bat ki thang ki jengi nakaliang ki jengi kum ke chwesi Dingye Circle ni keren dah kabasai ba kane kade ka ai ka bas ngusi yang i kum gudkhot jong seng bat ka bakta mat yong ye ki pai ba nong song ya ka dong ka thang hi bro ka wei bat kham tam ye kane ka area ka Dingye ka jungi te nakaliang ka jungi kum ka seng i pha ban ngi pha da ka message ka basai kham tam ye baro ki nong song bat ki nong yalam snong hapo jong ka Dingye Circle hapo jong ka area Dingye badali lai ngi nom sha ba ki kontraktor lane kino kiriu simet banwan ra nong trei dokumenter hapo jong kene kadong bat kathan ge jungi namar ke ikalong ba man kapor ngi ina sa nakapor sa kapor ka jungi ina kaleng ge jungi kum ki dkhot jong seng bhalang kalong ba ningkong kiwan kum kinong bela hendre ke ba smusi kalong ba hadin ki buhai snong bat sisin ka sngi lada manga mapi ngimlong kita ki ba pe siar bat pe ngor ka ba smusi kalong ba kine ki menderi ngin salong kala kita kinong tong ngin salong kinong tung lane kinong thok ding yap jong gini ki menderi na kata kalong ba ngidon ke jingkit khli ni kwa ban kren da ka basai sigi pat ba nong song snong jong ka area hi barok wei ban sabaro jong saudong ukhun jong beri new trap ni pha ban pha ni kwa ban pha da ka clearly message bala kumno kum ki khot jong ki seng samla ki ba pher bangi de ban simkhia bangim de ban ailat ya ki khar ki ba ki khar po ei ki bawan pantrei hagidong bat kitang jungi para kaju kapor nga shukwa ban pen ken ma we ka sarkar Meghalaya ka jingmen thi na kapor sa kapor khat khandai tarik arhajar khat khandai la pas ka resolution haying darbar phaan hendrek e ka basngon ngo kalong bahadu menta ompat la ban implement ya ka LP hendrek tanggawi ngi kwa ban pha message sa ka government sa ka MDA government balam khmat dak NPP kalong ba ngi kum ki khot jong seng bahalang ki ba per po ka jila ngi don ka LP ka basai gidon ya ka LP la jong kenma warla la ka sarkar jong ka India ka sarkar jong Meghalaya hadu menta haus na marjar kat khandai la manjur ka resolution da ka jing manjur lang jong baro kin ru phungut ke mele handre ko mangla kren mene ba hadu menta ngi pat yo ka LP handre tangkawi ngi ko ban pha da ka message ka basya ka long ba gidon ya ka LP la jong dem dei kom gidon ka jat mendri kenma hakum gini gisgi ka LP la jong gidon